Dobro mulai. Kinong Sharai, Kidokhat Jang Komiti Balang, Kilong Kami, Kilong Pa, Kisamla Senrang Bat Kenthei, Bat Kumjuru, Wat Iki Hep Kibaret. Ni Pediang Ngobhaya Pi Baro, Syakani Kajing Syakri Blay, Hakani Kanop Hai Sngi, Hakani Kasngi Kabak Kerpang, Yangi Kiriungai Kristan. Bat Kalong Ru Kabenta, Ban Shim Yakani Kakabu, Ban Ai Kublay, ka Christmas ka basuk, ka Christmas ka bamet ka bakamen, bat ka baay jing suk, eki doonot eki mensim jongi, bat eki jing kisem ki jongi rukumju. Suaya ka baginyat saprang, bat ki benta joka jing sekri, ngin pendem haka jing duai. Ngidap da ka jing ngongo yame au play, ukpa jongi ubahap neng. Me ubalong ukenra, ya ka jing ka jongi, ka met bat ka mensim. Ngis ngongo ya me au blay, nakabenta ka ni kapor ka bakordor, ka no hai sngi jong ka ni ka sngi. Haka mamala penla yangi, kom ki kon ki ba eat bat ki bala suspa ki jong me. Bandon sipor haka ni ka yeng ka bakentang ka jong me. Ban syakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakut ka jong me. Kerpang akan dikasih au play. Bangi yo ya akan dikasih jo ka jingken mau buram. Ya ka jingwan long priu ka jong me ars pas nyam tam menswa. Iduwai ba men kerku ya ke benta jo ka jing syakri nadu ka bastang adu ka bakut no. Snow au play ya ka jing duwai ka jongi. Haka kerteng ka jong Jisu ngipan. Amen. Ngenyarwai ka jirwai ka ba sanspa nrupu kendai. Bat lai fulai ka barim. Sanspa nrupu kendai. Bat lai fulai ka barim. Yublay long ka buram ke kambulale. Lukun ulapa bayangi uid Uaya ka jingem ka kuna ban siu. Ka kerdop neng uple baken rong kibriu. To ya ro yo try, snap per table grand. To ya ro yo try, piki benrius atben. To one dau Jisu, o kon pa, ay buram ya o, bola le kampala. Kajirwai kabasans pa andre pukandai. Adin kan kajirwai, ngan kerpat ay Mr. PNSM, iway na kitukot ng committee balang, ba in puli ya kaktiya jog blay, ba in boru, haka jingduai sans pa andre pukandai.
Ching siêu pa cha nai, ching em ha ki ba nghe, u kular ban ai, nong pa u ba krau tam, ba wan da nghe skem, ka ching map ba ching sup. Who Jesus on Shem to your ya utrai snapper teba Ukraine to your ya utrai piki ben real shot man to one da Jesus ukon sha ukwa ai buram ya ubula lekam pula ikam kiba krau ulale habrete da Chink men ka yai slay en rei kan sa long ching pula kam palat on da ya u jisu in yo I mark ma to your ya Snapper teba Ukraine to your ya utrai piki ben real shot man to wanda ujisu ukon sha ukba ai burom ya Aswa bang pendam ka jing duai an boleh ka tu kan ni jing sya na ka tien ka jong play ka bang la ban syam na ka kitab ka jong Isaya ka nong ka khandai ka kot ka ba ar ban riu bat kum juru na ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ba ningkong ka kot ka ba ar puai ik tien ki ba ong kum de upai lang ubalaya ha ka jing dum ulayo I ka jing syai ka ba krau Ibalasyong hagari ka sengyo ka jingyam, lateng shan ka jingshay halor jongki. Namar hangi lakha yaw khon, lakha laay yaw khon hangi. Ye ka jingsan shar kan long haga terpeng jong u. Baden khot ya ka kerteng jong u. Ubapla, unong sela, ublay bakraw bor, ukpa bom jukut usiem ka jingsok. Kan kharu yaw khon men khotru ya ka kerteng jong u jisu naba un pen em ya ki breu na ki pop jong ki in pendam ha ka jing doai ublay ukpa jong yu bah beneng ngis ngongu ya ma trai na mar kan ka por ka bakordor ha ka bakum ki bangay yo ban shekri ya ma Nisngungu yang aku try na mar kini kisngi ki benai jongkan ka senam. Bila don kat lambat ngi wat apa deng ka bon ki jing tlot bagi jing rengkang ki jongi. Nisngungu ko try na mar kini kisngi ka ba koridor ka ba krau ya. Aga bagum ki khon ki jong meng ni ban shakri ban rakhe. Ikan ka Christmas. Ban ken mau ko try ya ka jing wan long briu ka jong me hakan ka perthei. Ar hajar senam tam men shwa haka sing oi habat lehem kein. Ngis ngongu yang mengot nai langilong kinong pam ibadu no ya kajing pen im kajong me iladu no kot hai kajing shai kajong me iladu no ya kajing suk kajong me
ban ko try kumbau Moses la ino ya ka jing siem ban plai manau ya ki khoni sel nari Egypt ubleu jongiru mela ino la ka khet bat ka pan sngat siem men ba me wan ban wan ya nga ong nur wai shaman sim kai ong is ngungu ya me ko try maka jing krau ka jing ka jong me yang i kai habangila du no ya ka jing suk jong ka Eden namar ka pop ka jong Adam bat ka im bat ka pop ten rai ka bangila ha ka jing im ka jongi ban ko try melawan ko musim jong ka jing suk ban ai hangi ka jing suk me ong ko try ya ka jing suk nga ai happy ya ka jing suk jong nga ino happy om kum ba ka perthei ka ai nga ai manga ngis ngongu ya me ko try na ka jing suk Christmas ka me ai ha ka jing im jongi kin ko pa be ong is ngongu ya me ko try ha bangilong ki bru ki blayap wat lang ya im namar ke du no ko try ya ka jing dai jong kat lambat me na du no ko try ya ka jing im rengkat lambat me ban ko try melawan sing ka perthei ban pen im yang ki nong pop melong ko try unong pen imu jongi khen ban pen im yang ka pop ka jing sher khai juga dujok ha ka jing im ka jongi khen ko pa be ha bangila sa sin syarah soitan us im jong ka jing dom ka jing sai kam don shu ha ka jing im jongi ha ka khmat ka jongi ha ka longren yang ka jongi ha ki kam ki jongi ban ko try thiên jong me ka ong upai ba uplaya ha ka jing dum ulayo i ka jing sai ka bakrau ayo i me ko try na magan ka jing sai Christmas badon ha ka jing im ka jongi bat bangilong khom ni kum bangilong ya bingi ko try na magata bangin pai syam ha pring ki pop ka jing rengkang ka jongi la di bandu no ko try ka jing kermen ya ka paradise ya ka beneng kan ko try ka ba ka jing im jongi ka ap satang ban yo ya ka dujak ban ko try me ai pat hangi ya ka jing suk belong unong pelai belong unong pen im unong sus pa kan belawan kenang kan per kin jong me ko ong ban pen im yang i na ka jing sher khai jong ka pop kin ko pa ba i na mga ta ngis ngongu ko try na mga ka Christmas ha ka bang yo ban shekri me ka Christmas ka jing kermen kan yarap ingin mga to try ba bang ira khay ka Christmas ka nomong tang kadak ka pau shabar karyam ka bet ka ba itnat kilong ing stem ki ba pan riam ba idong gisnong kari ka jela yarap ingin ko try bangin pen itnat ka dok not ka jongi ka mensim ka jongi ka jing perkhat ka jongi bangin weng no ya ki ai barok ka jing long bariam baka Christmas ka batmai bor ken ko try kan long ha ka jing im jingi ka man ka sngi ken ongis ngongu ko try na magan ka janmet idoni usha ka jume try pastor ban sami ka jing sha na ka tien ka jong me yalam ya usha ka jong me ko try daga bor jong mensem ba ko yu jong me baka ko bar Christmas ka ka janmet ka long shisha ka jing mentoi nam ta jong ki bas ngap ya ka abang imo ino ka jing bagan tang ka jong me ko try inyo mat pat ko try na ka jing ngau si sha ka jing suk Christmas ken na ka jing dum sha ka jing shai ken ko pa be nak jing do jing kermen sika jing kermen kin ko pabai man ka jing long brau bat soitan sika jing long lai duit kin ko trai bat ban sekri me ira ko trai ba ko khobor Christmas kan janmen kan long ban thau thamai ya ka jing im jing kin ko pabai ira bing trai mo de ko por bang sa baro ba ki por bang sa ro baro jong ka jing im jong yi ka jing bahang ka jing sebon ki jing lai snei jong me kin long ringkat lambat ngi ko pa singau jing duai ma plet ko bon setap ki pop jing ringkang ki jing bombyang jong yi kum kinong pop ya kini pan keteng batyang tamu tunai jong Yesus Kristus amen akan dekapor kini yo ya kawan penkentang ya kijing aingo dengan kerpat ikirang ba bagi subhan rani kesenduk siskemat dengan kerpat itu mempesan LR pan penkentang kijing aingo Tony Dwai. Kumne pat ublay obok pa jongi ubam neng. Ngai ngu eme ko kanran namar kijing isnai kijing kerku kijong me. Ya ka ba mi malapan la yangi banginya don akan ka yeng ka kantang kijong me. Bangin syakri banyaro ban pandan ram ya ka kerteng ka krau kijong me kutai. Ya ka ba mi mela ai hakum kani ka singi ya lau jong khun ban wan sakan ka berthai ban sayap nam taki pop ki jong ha ba jong ilang paro a kan rat ni sngo
ya ka kti ka basbun ka jong me ba me alam yang ikom ka balang ko kan ran bangila ban long kum ni ka bangilong kan rat ba ye leng ba jong ka por ni wan phu ye ki ni ki jing ai ko trai leng ba ki jing ker khu ki ba mi me the ha ka jing im jong i ko kan ran ya ka bang im la ban khen im la ban yo ko kan rat ba ye ni wan ban ai ha ka ni ka por ko trai tang kan diat ko kan rat cha ka kam ka jong me isnai ya ka ban pen kan tang ye ki ko trai bakin long ki ba man roi ko kan rat nak ban ta ban pen ya cha prang ya ka kam ka jong me hala ka jong ka balang bat ki we pat ki bor balang ko kan rat ba ye isnai ban ker khu ya ka wei pa ko ka ti ka bla no sha ka ni ka jing ai ko kan rat ba ye bakan da long si sha ko kan rat ba ye ka ban nang su su ko trai ban ye ya ka kam ka jong me ko trai manang ai na ka por sa ka por kan rat isnai ban ker khu ya ka ni ka jing shakri ka jong i leng ba jong ka ni ka no phai sngi ko kan rat ba ye ker khu ya lau jong shakri wo koror jong e ya ka ba me malo ya lam yu ka ni ka khlep mat ko kan rat isnai ba ka khubor ya ka mangin sa yos ngo ko trai wa kan long ka khubor ka ban thau thamai ya ki men sim ki jong i ko kan rat bangin ang lawan ai ti su su ya la ka jong ka jing im na ka ban ta ka buram ka jong mi ko trai sngo kan rat ya ki ni ki jing doai ma kan trai kilat baro ki bang ban sngo si ye me na ba ker teng ka jong i jisu nya pan ngi ngo ya dam mentabat syadu kata bom cukur ru amen Bantang nyo snow ya ka special number na ka senior kitchen and the world society to ka balang tangang karpat ki samla bagel sim ngir ka bantang Hajin kya jong kami ya uji sulaka ki bop jongi ban siêu ca kuna akan nus ngong sen ba om dan yin basa tang hakasan kulai balaka Jisuan shapertei hapling kajing long red usha snowba pop jong iban ke u inor laket neng uwan shaka Hajing dum trong kamit lawan ka shine Sha Bethlehem hakasan kulay Bakulan nong sulak sim jing so laka buram jong u keleng kasawa
kampung Kalbari. Hajing dum trong kami lawan kajing shai. Sha Bethlehem hakasam kulai. Bapunlan ong senang sim jigso lakam. Buram trong u keleng kasawa. Bên bao cái chừng ai khúc lấy cái xăm la trong cái bà lăng na cái bên ta cái chừng ruai cái bà cất pang ha cái bà kum cái cái ski ublay un kur khu ya phi kum cái xăm la bà bên nang la ya cái bà nang ya sắp răng ban sắc tiêu ulem bà cái số chừng ruai bà bang trong phi bà cái long lu cái khu bor ya cái bà ngô bà bcha sko ya ka kublay sibun Mentang gila pois sekapor kabagi nyo man penpai ya ki jengmut jeng perkat ki jongi ya kabagi ngan sngap ya ka kubor jonga ketin ki jongu blai ngidan hapleng jongi i Reverend NM Yang Rai le si bon nangi ngempat itu mat kan bahaya pastoru en sapen itu ialah dia Reverend NM Yang Rai ide director jong ko urban mission jong ka KJP asem KJP synod semgi ilong ibopun kam haki kam ki ba ide ban pendap anrei ngis ngongo Bai lapen ko ngo yela dia haka jing khot jongi kum kabalang banyak don ringkat ban ki haka jing sakri blai haka dikaski ka bakar pang kaski Christmas bat kam tam ba in yo ban sam ya ko kobor lengba jokak tin ke jong blai kum kabalang itu wai bau blai undan ringkat ba di pastor baka kubur kabaila penkre kalau kejengker ku na kamenta chungi lang paro kibas ngap bat kibasa asko ya ka ti suwa ya ka bangin yo sngau ya ka kubur na Reverend NM Yang Rai inyar wahi ya kejeng ruai kabalai pusau kejeng ruai kabalai pusau snow ha perthai utrai lawan ka perthai kanyango Kidonut barok kinyakre ban buram em yau barok kidekat kejingruai kabalai pusau pada dikatangan kerpai pastor ben sim ya ka benta jong i Snow Say utrai lawan kepercayaan yang kidonot barokin ya kre ban buram sim ya ban buram sim ya ban buram sim Yahoo. Slow Babrate Jesu Senshar Gibril Kenyai Rewind Tadaki Mau Kinum Kitor Kin Sawapat Snowbat Kin Sawapat Snowbat
kinsa wapat sopan usen syarga kajing ai kihimau penle kapurom chong uban pen pau bat kaching it bane bat kaching it bane bat kaching it bane. teman basan Karshandi, chairman Jong Kajing Shakri Kajungi Oblay, Hakanika Sngi Gabakarpang, Kabangia Donlang Kumni Hakanika Yeng Gabakut Kajong Oblay, Pastor P. Maulong, Pastor in charge Jong Kabalang, Pastor BC Lingdok, Pastor Angba Jong Ka Synod Ka Assembly Kajongi, teman basan Baro Jong Kabalang, iba PNCM, ibala yalam ya kajing puli nak ketkin Jong Blay, bat kiwai pat ki dekat Jong Ka Komiti Balang agak dekapor, ki long keme ki long kepa, ki samla lambat ki hep ki ba iwai pe iwai, ngashim ya gani dekapor ban ai Blay, Christmas basuk, bat bakaman ya pi. Yaga yeng ka sem ka jong phi ngatip bahaga jeng lenti jong ka jeng ngimat ya lagi jong ka jeng syam ka jeng khando ngimat yaga lenti ya ki ba kelan ndrai ba ka Christmas ka bangyo ban ya syam langkum ni kan penyo ya ka jeng keman ka jeng tengan ha ka jeng ka jong phi iwai pe iwai ai khublai ya ka balang hi barok ka wai but nakaliang jong ka urban mission jong ka Synod sabgi ki staff but ki client ki jongi ngawanra ka jing khublai phi ka balang lum siap ka jing suk ka jong blai kalong happy iwai pi iwai kalong ka sin ka baningkong nakabanta jonga bangan wan ban yashim banta lambat ka balang toy haki wai pat ki jing shakri blai ka ba ka balang ka laju pelong ngalaju don ya gaban ya shimbenta kemunongan ya seng akas nam balathung balang ngalawan nomor ki prolog ki ba day na gabalang jongpi ki lewer ngidang ya puli yang te po moklot a John Roberts Theological Seminary hagi snam bat mentala ong college ngilawan ya gaban ya shimbenta lembat pi gabalang ha ka por bathung ya gabalang bat hagi wei ki por jong jing shakri blai bat kani menta kalong ka jing kasin gaban kong bangan yang pat hakani ka jaka kentang bangan ya sam ya ko khobor ha pedeng jong phi ngai ngo yo blai namar kata ba ulai bet ban peniang ya ngau shakri baret ya ka ban penbena ya ko khobor jong ka jing kermen ka khobor jong ka jing suk ka khobor ka baha aphi ka balang iwai pi wai ngapen pau ka jing ngau buram na ka banta ka program committee batru lengba i Mr. K. Tariang i paralog i jangai bangilaya kendo ya ki hakikam haki ni snam ki balalit no ba lengba jong i bat ya ka balang hi ba pila ai benta yanga hagaban ya sam ya ka tien ka jong play hakani ka no phais ngi i para bagai be ngasngau bha ban yo i ya phi kumni katni phi dan ban pendap ya ka yeng ka jong play pat la ka long ka por ka ba kriat kini kisngi kila don ka jing jor slap uhap kriya bat ngile mat bat kalong ka snam ka basak kan mau ya ka jing kriat bat mentaru ngi ya ka jing dum jaga beneng ten ringin ya isya ban ngap ayu bau blai don ban keren lengbau shakri barit jong ku blai sibon dumsan ya ka jing pediang sngob ha ka jong phi
ngawan hang ni ringkat lembat inana lembat ipakna bat ngias ngau kemen si kade ban yashikri lang bat pi bat itumsan ila penithu keblai sibon bat lengkot ban pendap nang ta kalong bangaladan la kalong yeng long sem ngadan argot ki khon kenthai i wei idan prasnam bat i wei sansnam bat ngia syong ya sa hang ni ha molai moro ka long ka jaka ka pamarsenda bat pi ka balang hang ni bat lengkot syap hang ka urban mission ngam musim ya ka por dan rei ka julong ka rukam bah bangalet sendu ngadon ya ka ban ya thu ban pensngau api ki khon ki jong blei api ki khon ja ka balang ka ka ni ka mission ka ba ka sinot ka trei tadu usnam arjar khat ar la seng ya ka ni ka mission bat ngala shimti ya ka kam na du arja khat nyo kum assistant director bat house nam arja khat pra kum director jong ka ni ka mission bat nga sakut no satang ars nam tam ka jing syakri jong ya ka ni ka kam namar ka rukom juga sinot ka jong long pangidan da ka dam bat ka ni ka mission la produk ban trei ya ka kam hang dia sor shalong kerpang hapdeng ka imlang ka salang hapdeng ki mensim ki bala jot ki bala rem apedeng ki para breu ki jongi ki bela syakte syakhom ha ki jingim ki bathala ki bedi ha ki jingdi ba penbuai ki balangat ki kam auria bat ki wahi ki jat jing sneu ki ba dan hang ne asar shalom ha ki jing trei kam ki jongi lalet ban pulong ye ki program ki ba pher ki awareness program ki training program bat lingba ka ni ka mission ru ngilabo ye ki project ki bapher kidan ki counseling center ka bangidan ha ka office jong ke sinat kidan ru ki counseling center ka bangi trelang bat ki snong hang ni asar shalong kidan ru ki center ka bangi lum ngilang ye ki para mensim ki bakodor kata kalong ha kli yo ngi ong ka drop in center ha ka bangi lum ye ki breu daga baburam ki bala syate ha ki kam auria ya ka ban ai ki ga jeslok ban hikai bat ban yarap ki ha kaliang ga jing sumar kat badan kat bala batru ban pelong ki program na ka banta jongki ki awareness program nang taki vocational training program da ka ba ngia trelang bat ki bor sarkar bat kumta terter ngi danro ka wei ka project ka ba ngi ong ka new life di addiction center ka ba ngi ai jing sumar na ka banta ki nongdi ki bala lakalong ya kinong di kenja kinong di drugs nong di kiat ngidan ka ni ka center hang te ha mau tawar kidan ki staff ki jungi ki batrei ha ka ni ka kam ki doctor ki nurse ki bayarap igi ki warden bat ki counselor bat ka ni ka kam las deng ka laseng ka na dus dam arajar khat pra ngi aingo yo blei ba ki jinga kersalem ka jong phi ha ki babod ki benta langamla banwan ban ya khndo ya phi tenrei lengba ki report sinot lengba ki kam ga bangi pha lengba ki presbytery ki district she ki balang nganget phila yo bat phile shimta ha ki babon ki jingdon kam ka jong ka de mission bat ngakwa ban ya thu ya phi ha ka khat santrik ubnai november mentau snam ngila bo yo mau nong rim bante ya ka building jong ka ni ka center ka jongi hang te ha jan san care but ka project kan ka project ka jing ka amount ka jing pelut ka jang ka long ark lon riu pun riu lak bat mentangi don ka jing trai ka bangidang susdang ban peniang ya kipaya ban peniang ya kan ka building bat ngi khmi lenti kat badan lai jong iboj ibor ya menta shikmat ngin pendap ya kan ka jing tei tang bangila ban pendon kam ya kan ka jaka namar haduk menta ngidang pendon kam ya ka center da ka bangi shishimuai na ki para banget ki jongi ki appeal kin sapoi sapi wanam sngo kani ka dika ka baga sinat ni jule ha ka sinat ka balalong ha jakram ha ka snam arjar arpho kala de brai ha bangi lapan jingbet na ka sinat bangin let cheduk ki balang bangin pan ya ka jirap na ka benta ka ni ka building bat ka sinat kala sha tan rengi lapen suki na mar ka covid bat ngin sapen poi sapi ka balang bat ngira kerpat na kalian ka urban mission ba pin skousen ya ka bania kersan lam ya ka kam ka jong blai na ka benta ka jing haru jong ka imlang ka salang ken mau ke jing duai ke jong ki bajarra jong ke jong phi na ka benta jong au shakri ubarit jong blai ngam ju pos niu ngam ju poi berkat
naga jaga ka banga tresha kendong sati sakadar senong jong ka seorang presbytery bo blay ulai bet ia ka ban khot yang ia ka bangan tre ia ka ni ka kam ka ba krau ka kam ka ba khia bangan ia syam mar khamat par ki riu satar ki riu donot ia ka ban ia slok ia ki ban ia rap ia ki ban ia lampat ia ki syaka jinga dei ka ba kemen haka jing sok lam mar utrai jisu duai lam ru na ka ban tagi staff ki dan ki counselor kidan ki outreach worker, kidan ki doktor ki biarap ingi, ki nurse, ki wai ru, kan mau lama ki jing duai, kidan ki volunteer ki jongi, kidan ki sponsors ru ki wai ju kersan, ya kersan lama ki jing duai ki jong pi, bagini i baga burom ka jong belai, kalong lemba, ka balang ka jongi, lemba ki kam ki bagi trai, bat kan long ka jing pen kia, ya ka ri, bat ka jai pen riu, barok ka wai. Ki para bangai bei Ngilayo ia ka banmat ia ka Christmas na ka senam siya ka senam. Ngilayo sngaw ia ka kubor Christmas na ka por siya ka por. Bat haba ngala penkok ngo ban siyam ia ka benta ban a ia ka kubor Christmas ro. Ngala siyam sitom siya ka de ka ia ka kubor ka bangan wanra hak pedeng jong pi ki khon ki jong belay. Tanray ngala duay ban ngangait ka de ka jingalam ka jong belay. Baga kubor ka ketien ka jauh belai kan man rim. Kan ia long ka bathmai. Kala long ka ketien ka jauh belai ya ka belai ya lap pateng la pateng. Ki breu ke ladang lait na. Ka pateng ka jangi mentaru ladang ya lap ya ka kubor ka babah ka jauh belai. Bat ngait kan man rim habang yos ngau ya ka. Ki para bangait pe ihin ka kubor ka bangadon banwan ra ka ni ka por ka long. U Emmanuel u belai lambat ngi. U Emmanuel ublay lambat ngi. At kanong rim kalong ya kabangila bansyam na kitab Isaiah kalonok banyaw kerkat kawakat sa. Batru kumjo na gospel ka jaw Matthias kalonok baningkong kadkat kabaar pulay. Tungin niya pa siya ublay ini duay. Kokpa ujongi ubabneng. Ni aingo yame ko try kumni kum ka balang. Iwan ban pendap ya kaniga ying ka bagantang ka jome. Namar ka donut ka jong try ka trang bat ka sliang. Ban syakri bat ban pendon burom ya meko try. Habang ikan mau bat ngisngau burom ko kenrat ya ka jing lebha ka jome. Arajar senem mensyua ko pa melawan ban wat. Daka mela sya ya ka jing long duk ya ka jing sya iben bat ya ka jing denjar. Ban matru ya ka jing yap alor ka ding fna. Kenang ban penim yang ayangi kinong pop. Kibala day ya ka bandu ya ka beneng. Kibala day ban mahat ya ka jingkar det ka babam jukut. Try kanat pi ngim don da ka way pat ko pa ya ka ban siw kelyang. Sim ya ka jingim ka jingi kum bagilong. Ngi don nga ka por ko try ban sya skor ya ka ktien ka jame ko kenrat. Ngi duhay ko try pen kentang ya ki donut ki jongi iway pi iway. Satru iki pop ka jongi try kanat pi Ai bau mensim bakut jame ko try un syong dap apo jongi. Batu da kersyan ru yo syakri ubarit u jame pa. Abang pendam ko try kanat pi ban pendap ya kadiga jengkot ka jame. Penon kam ko try ya lo jo syakri jame kenran. Bagan na long ka bor ya ka ban yalam ya ka jimut ka jongi. Ban yo ya ka jongi syam mensim ka bathamai. Ka ban training kong yang ngau bakren. Bat yang ilang iway pi iway. Haka kerteng ka jong Jesus Christ ngipan. Amen. U Emmanuel ublay lam batngi. Kaktien ka jaw blay ka ong kumni. Isaiah ka lanong ka banyaw ka rakat ka bakat saw. Namar ka tau trahi un ay ka dak hap yapi. Hakmi ka thay suti kan pun khon. Kan karu yaw khon. On khatru ya ka kerteng jong u Emmanuel. Gospel Matthias kelang menengkong gerkat ke baar pulai ke ong. Hakmi kata kathai seti kan pun khun. Kan karu yo khun. Bat kin ya khat ya ka kerteng jong u Emmanuel. Kat kabah long habalabatai. Ublay lam batni. Ublay lam batni. Para bangait bihit baro kikhon gibal sius pa ki jong blay habang ipai siya kang ni kaktien ka jong blay
Isaiah udah way ni kiriu crowd jong ka jingat kabau blay ula jit ulong way ni ki prophet ki ba crowd ki bau blay ula pendan kam katkum ka testament ka barim uni ula shong hakashnong Jerusalem bat ulong ubriu yakaba layathu uba shong hakaying sim laong ba udlong udon ka jingadai bat usim Uzaya bat kila dan gibala batai ba udang ulong shipara arkme bat uni usim uni shakri jong blay ula shakri ya kam jong trai ya ban pla ya kerteng ka jong kenrat ya ban yathu ya khobor ka ba blay ula ai kumba sau paus nam bat ong ka tien ka jong blay ba uni ula leh ya ban penbela ya khobor ka jong blay hakis nam jong ka jingsen shar kis im Uzaya usim Jotham usim Ahas bat usim Hezekiah ha kit gisnam bat kata kalong nadu usnam nyauspa laipo kendai hadu hendriuspa prapuwe shua ukris ke history ke yathu bakani ke jings hagini ke jingsen shar jong ni gisim ladengin pai jaga ktien ga jong blay kade ka por jong ka jingno arsot jong ka jingat kapor jong ka jinghiran kabaki khon ke jong blay kila sedang banter khong akap jinglong mensim ka jongki namar kila shongsuk dan syuk kanu ka dong ka jingala kila mat ya ka jingkerhai kila yasngo marengkat bat ki nong ba ki hima jong ka perthai kis im jong ka jat benriu jong blay kila kelet no ya ka jing penim bat ya ka jingkhot bat ya ka jingjit ka jong blay bat kila sentut na suki pasuki ya ka ban jengai bat jengai no blay blay lakhat ya ki shakri ki jong o ki prophet ban kren ya ka khobor ka jong blay ban pen kendu ya ki briu ha ka bakum ka ta kapor bakam long ka badai bakin ya lekai bat ublay Henry kini kisim kim shim la sutnyo kini kisim kim shim la satya kim la sngam la pensngap ya ka khobor kaba ki prophet kilawan ra apdeng jongki bat namar kata kini kisim kilamat ya ka jingkordet haka jingsen shar ka jongki naga snam shaga snam blay lopen shitam namar ka jing saitla ka jongki namar ka jing donot ka jongki blay lopen shitam ya ki khon ka jong blay bat namar ka pop ka jongki kilamat ya ka jingkordet para bangai behet ka jing ai ka jong blay ka jing sha sngo ba ka jong blay ka ni jing kalong ba blay ukwa ya ka ba kini ki breu kin skau kendo ya la ka jong ka pop kin pen bet ya la ka jong ka jing bat kin pen mai ru ya ka jing de ka jong ki bat lau jong blay ubla jit ya ki bat ki para bangai behet para hap deng jong ka ta jing kordet ka ba ki breu ka jong blay kilamat akhir ki sedam hapdeng jong ka jing skau bam yerengkat briu habaki long hakani ka perthai habaki sela dua ki skau kumbau blay sham shashkor shu yaki yakita ki jing dua ki jongki dei ha gabakum ka ka por ublay sai shi sin pat ula ai ka khupor o Isaiah ban kren na ki briu ka jong blay ya ka khupor jong ka jing kermen bakadang don galat jong ka jing penim ka bau try un sapendap but day namar kata ula pen benai ni ka khubor haka ni ka kitab Isaiah ka lan ka banyaw gerkhat ka bakhat saw bau ong kumni namar kata utrahi un ai kadak hapi utrahi un ai kadak hapi kata kadak kadlong kadak jong ka jing kermen kadak jang ka jing pelat kadak jang ka jing penim kaban sawan ra ya ka ni ka jat ben riu ka bau play ula jit bat ong ka tien ka jau play hadin nyau spa snam kata ka jing thu lupa jang Isaiah la pendep kat kum ka gospel ka jang Matius ka nang manengkong ka khat ka bar pulhai balakha yau jisu nagat hei sati batru lah khot
ya u Emmanuel u blay lem bat ni lakha leng ba ka Mary ya ga bau blay legit bat yo Joseph ka long ying ga jongki akasnong Bethlehem inyok spas nem men shwa ban kha yo Jisu ladap ban ya thu ba ka kerteng ga jong Jisu kan long u Emmanuel u blay lem bat ni Israel ki para bangai bait haka jingkordet kisno ko bau blay la ino namar bakila be ye ki blay thala jong ga perthai mentah bakila mat ye ki jing kila dua kisno ko bau blay shashkor ye ki kisno ko bau blay la kantat ye ki kisno long thli ka jing ka jongki ka khobor jong ka jingkermen ka bau Isaiah la ai ka bau la wan no blay ka long bau blay onom ina Ublay na rekat, bat ublay unyalam, bat unya rengkat bat pi. Haki jingim bat haki por barok. Ki para bangai behit ublay ulah yang bat ipi ki kerteng. Kabaki kimi ki pa kilas khot kerteng ini dah kaji alam ka jauh ublay. Ka kerteng ka jonga kalong newen. Kalong ka kerteng ka ba kam de ka ketien pareng, kam de ka ketien kasih. Kalong ka de ka ketien na ka wipat ka jaka, ka wipat ka jait penriu. Kani kalau ka kerteng ka baipa ila ai ila bu jingmut ban ai nadu bompat semla khai nga bahagi tigi sedam empat don television kidang dan tangge radio haga baki yo sngo ki snap iki khobor bari ong ngaju yo sngo ya ta khobor ya kata ka kerteng jong tau reu krau ba kerteng ni wen yo ngada yo khon nang kong ngandai bet ban ai ka kerteng ba de shisha wo bleu la jubab ila bu yang ada ka kerteng Andah bala he ngalai khenduk pralok ngamtip ngamut kamut iu kan ke kerteng aga por bala interview yang te apo mau kelat chua ban rung sega jing puling idan ka written test bat ka personal interview adin melepas sega written test ngihap balik ke personal interview iwai ni ki pastor i nahikai aga ka por ilabu ke jingkli kamut ayun niwen ngala syam shitom nomar ngar ngamtip ngalashu keren laga keren tang nambar banlait kata ka jingsha keli namar ka julong ger komo su jubah ka jubah ngong newen kamot new in te daga penuan jubor sa ketien pareng te nadu kata ju khot yang new in ngam long comfortable namar kam dei komta ju khot yang new in endah ba ngalai khendu haga jing puli yoi pralok unaga Ula kerteng jo ka kerteng snong ka kerteng ketien la jong bat ukeli yang ka kerteng baru keli ka jingmut ala syam shitam ya haban jubah ini prolog te upu e ka ketien ka penbong yang ong pi ka jat bereu kasih te pi ju skau tenat ban sim ka kerteng jong ki nongwei klam datip ya ka jingmut jong ka ala ngau rem si ka de nga perkhat bala dalong ka bala ngan penkelano ka kerteng ka jong ka ngalambu thong banlek komtang ngala perkhat ka kerteng kasih iyo ka bangan jiet tan mereka lawan ka jing perkhat haga la pen baptis yang ada gani ka kerteng la pen kentang yang ada gani ka kerteng ngam sngau dei bangan sulek kai komtang ndah bangala trei usnam arja sipau ngai khendu yunong barma ka wei ni ki jialang apo majigan bat ki breu ki jong ki perthai barok ki baki lawan na kata ka jialang jong ki kristan bat une ubreu bada barma ngidon ngini ki batch ki bangi deng ula keli yang gani ka kerteng wong pitip une newen tengala ya thu ong atip agi general knowledge tu di tau breu de dictator jong ka Burma ude haki jaj benreu jong ka Burma ki ude sim ten rei haki mizo ude unong penyap breu te une ula ya thu wong la da pinle che Burma ki breu ki yang sim ya pi wong pitip ne me ga jingmut jong ka kerteng ka sim jong ka kende ngong akwa e bantip nomor bangam tip ya ga jingmut jong ka bat uni breu le yathu yang ong ba kani ka kerteng kalong ne bat win ne ka de ka sngi win ka de ka jingshai bat ka jingmut jong ka kerteng kalong ka jingshai jong ka sngi bat ngai ngo yo blay house nam arja shipho ngatip ya ka jingmut jong ka kerteng hadin pun kisdam jong ka jinglang a ka jong ka bangam shimtip ya ka jingmut jong ka de ka ktien Burma ka ktien Burmese bat ka ngai ngo yo blay ba kani ka kerteng ka don jingmut ka ba shikat de ya ka jingem jong ha ga jing shakri ya ka kam ni don ya lagi jong ki kerteng
Le singilah imei pa labo ingi ka kerteng naga ketien ka jau blai. Ne naga no ka jing syam ka jaya kendo. Ne ka no ka jing angnot ka bagi kimi ki kpa ki kimi lenti. Bahkan long kumta ya ka jing jongi. Le se kam syam long kumta. Ngakhat yangi iwai piwai. Pangin ya leh sitom ban pelong kat kum ka kerteng ka badai bat ki jing mot ki jongka. Try jongi Jesus Christ layat hu lupa. Ba nyaus pa snem shua ka jingka. Baka kerteng ka jong ka long Emmanuel. Batla batairu hakaktin ka jong blay ka jingmut ka kerteng ba kata ka kerteng ka long ublay lembat ni. Batla shisha uniu blay katkum ka kerteng ula pendap yala ka jong ka jingkular. Batla se para bangit bihit agabakum ka ni kapor. Ngiawan ban kit ya ke jingkit ke jongi hala ke jong ke jia syam ke jia kendo ke jongi. Ngiju ya keren ngiju ya slok hagi counseling ke jongi lembat ki long yeng long sam ke family counseling ke bangiju ong. Bangiju ong kan ka wai bahaba don uwai unong di hayeng ka yeng barok kalong kumba ki di lang. Haba don uwai nong pang kalong kumba ka yeng barok kapang lang. Bat para bangit behit. Ngile se ngimat ya ka bakum kita ke jia lenti ke jong abat jong pi. Ngidan na ka por halak ke jong ke jing jing syam ke jong a jongi dongin ya phai ban puson ya ka ktien ke jong bele lesi ngila sngo kumba ngila kren kumba ki Israel kila penpau bangi sngo kumba ublay shashkor don ya lembat ngi ngisngo kumba ula kentat no ingi ula ino ingi nreit ngakwa ingi bangin ya puson ya ka ktien jong le ban penthmai ya kata ka jing dei ke jongi bau try ulong lem bat ngi. Kabaning kong, ublay lembat ngi, haba ngilong hagajing long duk, hagajing kerduk. Ublay lembat ngi, haba ngilong hagajing long duk, bat ngi kerduk. Ngala persyang banuat lengba ki kor ki bor jangan ni juk menta. Ya ka jing yo bat ya ka jing don jing em jong ka state megalaya jongi. Laong baga ni ka state megalaya jongi ka don na ka kerdan ka basan napdeng ki state agari India jong ki baduk na ki baduk tam. Kat kum ka report jong ke niti ayok kabala penpau ha kanika ri ha kanika ri India ka jongi. Ka megalaya jongi kawan ha ka kerdan ka basan napdeng ki state ki baduk. Bat ngis kau thu nomor kata bahaka ni ka ri ka jongi ka jingyo ka jingkot kam long ka ba bit ba biang toy ngela kam ya biang ngi kam ya bit akini ki sngi ka ba menta banya ka mandu jori ki ki post nem ki ba let no but kam tam e ki me tam men ka jongi hindai men chua habaki ya thu habaki ya khana bakila dei ban bam wat ki jor khlau habam don pisa ya ka ban thiet jing bam para bagai pe it le sedon na ka bakum ka ni ka por kibamat bat kibayat ya kata lenti jong ka jinglong duk dan bun kibam trek banwan jaseng namar baki ong yem don jan ya ka ban let ban sakri blai kam tam ha ka por Christmas kwa ban ya thiet jan thamai kimi ki pa ki pen sitom ban penyo jan thamai ki khon ki balasan ki persang ya ka ban wat ki jan ka ba bangin ya ban phong ban let jaseng namar kata ka jing thrang ka jing imdei bangi kwa sarang Andai ka jingkwa jungi ban pen ya ka ega batmai ya ka bakan mangim dan di namar katam kwa syuk ban let jaseng dan bun ke bakum kita ki ban namar ka jing skau rem skau kumbau blai semle bha semle spun semle kurku di namar kata skau do mensim ban let jaseng para bangi bihit ngalayat ya kata galenti ya ka jinglong kena ka junga ngawan nagalong yeng ka bajenjar ngimat ya gajing ha gajing ka jongi ngi shangwai hang ne sar shlong pat man laga por Christmas i mei pa ju pensitom ya gaban thiet jan Christmas bangin yo ya gaban phong ki jan thamai ban net jaseng bat ha gajing long khna ka jonga ngaju pet ya ki parolok ki badon lagi jong ki yeng gesam ki baki pen phu pen phieng ki airong airup ki pen itnat kat no jing i thiang ngaju bu gajing duai hala ga jonga do no try lanu men ai lam yang ka wai tang si kamra ban ong ka de yeng jonga bangan yo ban syong
bakan long ka jing kemen na ingo eu play kur khu yang amenta bakan don la ka jong ka long yeng long sa ka don la ka jong ka yeng ya ka bang ong ka ngala ban ong ba ka de ka yeng ka jong pat para bangai bi ngala ya ka de ka lenti jong ka jing ha bangas ngau ya dia bang amir kat briu bat no ha ka jing long khna ka jong ngam nut ya ka ban ya langlok bat ki briu ki parlok ha ka perthei bangas ngau tho ya ka jingbam kot bor ka jong bat ki don sibun ki bakum kita ki briu ha ka ni ka ri ka jong ki khon kristan ha ka ni ka ri ka jong ki bas ngau kumbang ngimlong ya rengkat bat no bat kat adu ban kiu segai ke jong pleru ngau le ran bat ngau kumbang ki briu ken pet bat kini yo ya ka pla ka ba pe ka jonga bat ka jong hi tip ne am ka Christmas para bangai bi ke ya thu yangi ya ka jinglong duk ka jau trai Jisu ngem sem yak thangan ngem sem yak tersau ngem sem lamat ya ta ka jing duk kat hadu ba ngin hap ya ka ban sha jing it daki bon snam u Jisu ulamat ya ka jing duk ha ka bala khai u ha ka sem jong ki marat tien ka jong blai ka la ya thu ingi bau Jisu lawan ban penrit iladi naka jinglong usim haga jaka ga bau syang lawan ban penhiar yali kampo ban yang iki brio dan mano bangi ong bangi long ki batu try la pen ibu long kampo ban yang abat yapi ula penrit iladi daka bau la let ya ka ban sya ya ka jing iutung ya ka jing iben ka jaka ga bangim skau tenat ban let ka jaka ha ka baki merat lari yaki bat ongru kak tien ka jau blai bayau Jisu la pentia ha ka singoi ka jaka ha ka balathe ya ka jingbam ha ka baki merat kin yo ban bam naka ladangi ri yaki senyang ki jingbam ya ka bangi ai yaki senyang kim de ki jingbam ki babahan ka jing sma ka bami de ka jingbam senyang kam de ka baskau tenat ya ka bagin sma Henry haka na bakum kata ka jaka yau Jisu ong ka ketien ka jau blai la pentia gospel ka jau Lukas arle nong ka khot ka ban riu ka ban nyau ka ya thu bat ka ong kum ni kala jiati kat ba ki dang don hangta baladap kisngi ya ka ban kha khon de kala kha yo khon u ban kong jongka bat kala sop yo u da ki jan sop bat kala pentia yo ha ka sing oi naba omdon jaka yaki ha ka yeng basa ong ka tien ka jau blai la yathu shai ki ba omdon jaka yaki ha yeng basa la day yaki yaka ba on let ban kha yo Jisu hangta hasem jongki brat bat ong ka tien ka jau blai ba bau Jisu lawan jagri ka perthai om tang ba kata ka jinglong rit ba kata jinglong duk ka ju kalong ha ka por ya ka bala khayo Jisu henry pat hakat padang ya ki por bagi snam ki breu ki kan mau bau Jisu wan na kalong yeng ka baduk ka gospel ka jau Matias khat lai lenong ka khot ka ba san phun riu ka yathu bat ka ong kum ni Une umlong ukon utau misteri khot ka Mary ya ka keme jau u Jacob bat u Joses bat u Simon bat u Judaru ya ki para jau ki para kan thei jau di kem don baro bat ni nang nu te une ula yo ya kita ki ei baro para bangai be utrai jau ngiu Jesus Christ ulamat ya ka jinglong dok ulama ru ia ka jing nyoben haka perthai namar ka jing dok Ibreu ki kan mau pat ki ong hatu uni dai ukun jong misteri para bangai bi le singila bandon ka jing sngo ka babon rukam haka jing long dok ki jongi kan mau ya ka Christmas Jisu ulayat ya ka lenti ka bamanga bat mapi ngilayat Kala don ka wai ka riu kan thei kat kum ka kitab an kong gis im leno ka bakhan nyau ka khot ka bakhat ar ter bakala ong hau Elijah ngadon tang shikham upureu bat khendiat hai sang bat
bat ka khniat ka umphniang bat batang kat ni nginia bam bat manga bat ikhun janga ngin yap no numar bam dan eshu Henry haba utrai udan ka dap bat ka shlei ka yeng ka sem ka jongki u Emmanuel u blai lambat ni para bagai behet ni mat ye ka jingdok kan mau utrai u layat ye ka lenti u ong ngan long lambat phi u blai u jonghi u long lambat ni kabar u blai lambat ni haba ngilong kibruspa u blai lambat ni haba ngilong kibruspa haba ong riuspa kabamot bangidon ka pisa sibon ngidon ka longyeng ka yeng ka sam ngom ngidon ka kali ngila banong ki ai barok ki de ki jonga ngidon ka kerdan kata ka kedau ya ka jing riuspa ha ka jing don ka jing em ka jonga bat ka jongpi apa phai ja ka tin jong blai shisha u jisu lo penrit ila de kampo ban ya ka bangingi long henrei ni pen ka tin ka jong blai ka pen pauru bau jisu ula pen pauru ila de bau long uber riuspa na ki riuspa tam ki riuspa na ka rimingi ang ka tin ka jong blai gospel Matthews khat arlenong ka khat ka bakhat we haba kila yo o klor kila tip kat kum gajing start ka jong ki baladon balakha yo khon ki sim bat haba kila pen kre ban wat yo do khon sim kila bo ya kila wanra lembar ki song ki ba koridor ki present ban a ki bat ang ka tin ka jong play hakani ka gospel ka jong Matthews arlenong ka khat ka bakhat we bakini haba kila wanru haga yeng Kilio i yau tau khulong lembat ka Mary ka kami jong u. Haba kilia dem kilia maniru yu u. Bat haba kilia lau ya ke jing song jong ki. Kilia terwa ya ke jing a yu u. Ya ke ksiar ya ke jing yu bi. Bat ya ka merdi. Kinong batai ki ong. Baha kata ka jok. Ke ksiar ka mir. Bat ka jing yu bi. Kam day haka dor ka batan. Bat upat ba umlah ban yo ya kata. Tang kibreu kibarius pa na kabarius pa tam. Pada kabakum kata kapor. Kalong tang ki yang sim. Kibala ban ofot, kibala ban thiet, kibala ban yo. Ya kita kimar kibarem dor. Utrai ulawan man peniru ya ledi. Baulong ublay ubadap ubaslay. Dan ray hakadika spa pertai. Bonsin ngim yo i ya kajing sok. Shua jongan ego COVID. Arpuwe haba ngiedon ke por bangia kren ya kana bat ki doktor hakikam ke bangia trai I doktor ia thu baka ka jingkiu jong ka kes ki nongpang depression ka jurbha ha kini ki por ke benta klem da kai nyar por puwe kini ki por ke badang lai luit bha henry le ia thu I ong bakila don bon ba ki kes kabaki breu ki yo ya jing pangkhuslai bat ila ong bakita ki jing pangkhuslai ki breu ki beliyo gani ki jing pang kim dai ki breu ki bawan na ki longyeng ki badok henry ki wan na ki longyeng ki badap ki baslai ki wan na ki longyeng ki bapaho pahai tenrei ki long ki breu pat ki bakordit tam ngakan ma ka por bagi nang night school bat baro ha bagi le school kidon kita ki jing hikai ya kabat ki jing ki haga khasi subject ka jing bagi ong dok sok jenjar ruspa jenjar tra haga jinglong kena haga jinglong dok ngapar khat ndal ruspa tan khuslai se ga ai ren dah bangala trei ya ka kam an dah bangala syam ya khndo bat bon ki ban sim ka bakhodor ngayu I da shisha dap biang I paho pahai hanrei ka jing puot bat ka jing iutung kadon haga taka yeng haga bala tu no ya ga jing sok na kata yeng ha bala tu no ya ga jing kemen jo ga yeng but day na margata ki kemi ki pa haga jing long temen ki yo ya ga jing pang depression ila hab ban sha sumar badan ki bala kata kle ru ki ba hab ban tia ha ki jaka sumar ya ka ban yo ya ga jing pen khia daringi phai ja ga tin ga jong blai ki yeng sim kemat ya ga jing sok Sim debet umat isi bohon ke jingela.
Kiba bon ki yang sim ki mat ya ki jing kordit. Para bangai bi le se ha ka jing perkhat ka jangi. Ngis kau ko mau blai upai tang ya ki breu ikamen. Ikan mau ka jing school ka jangi ha ka jing subject English anthology udon ka ka poetry ka ba u tau Miller u dry wang I envied nobody and nobody envied me. Ngam ju bisni ya ki wei bat ki wei umdan ba bisni ya nga. Barus ia mo boyat nanti nong tau ang wat ju ruai shu ni ka jing ruai. Namar bangai itanot ya ka jing suk ka jong phi. Ya ka bangangam don. Para bangai biit. Batlah habangi dap ngi biang. Ngi don ya lagi jong ki jing e. Ujisu long ubadap ubabiang. Ulang usim. Bat ki ke barok ki long hau. Bat ulayat ya ka lenti. Ya ka ban sngot hu ya ki jing e jong phi. Ulang ublay lambat ngi. Ulong na kabanta jong phiru ki badap ki babiam. Ulong na kabanta jong phiru ki bapau pai. Wat lap deng jong ka jing jinjar ka bapi mat haba amdan ka jing suk. Lakha yo Jisu. Syakani ka pertai daka kertang Emmanuel. Ublay lambat ngi. Bat syam labu syarut ya ki bakum kita ki breu. Uwat ru ya ka bakum kita ki breu. Ban ya syam ban wan ra ya ka jing suk. Jong ka beneng kabulawan ra ya kaban ai na kabanta jong apat jong pi kabalai ublay lembat ngi haba ngi pang ngi sitong kini kisnam kovet kini kisnam gi ba e ba arajar arpau arpway kamtam e nusnam arpway ki ba bon ka jingyap kalalong ka ba shirkai ba kila dan bon ki ba mat ya ka jing sha kontin bat ki ba do no iki ba eat ki jong ki Lesi para bangai bi dan na pedang jong phi ki la ya ya ka lenti. Ni ha ka yeng jong ublay shim la sha ya ka ni jing e bakin wan. Ngam shim ngau thu ya ka jing kor dit. Andre ha ba ngap ya ka ka baki wei ki ya thu ha baki phone ya ka ban karpat ya ka jing duai ya ka ta ka jing e ka baki khando ha baki mat ya ka jing pang ngas ngau ka pang ka do not ha ba nga perkhat ya ka jing syam ka jong ki wei ya thu yang. Pastor ngas ngau ko ban bit habang isong hayeng email laklat bat ngisa konten baro siyeng phone yan la phone song hayeng siapet iwei yo itangen ka kenro hayeng bat mi sabar ngau salia lapet dot kesnong katha ngilas ngau ko mangila sya kentat aga imlang kasalang ngis ngau ko mangila sya kentat au blai la duai ngau ko mau blai sya skor bat para bangai bi hele sidon gi bakum kita kiba mat ya ka jing pang ka jing stam kiba sngo kumba la sha kentat ha ka jing em ka jong phi haba phi mat ya ki ni jing e haus na marjar wei ngi lai mat ngi yo ya kendo ya ka jing stam kansa ha ka bai pa ila pang ya ka jing pang kansa bat kila don kiba ong ka ni ka long ka jing tim no blai ngam tip hadu kan no ka jing shisha bat ngila sngo rem shi ka de e aba yo sko ka bakum kata na lor ka jing long janjar ka jungi na lor ka jing pang ngila yam ngila duai sho play ngis ngo ko ngila sha kan taj hagi babaro kiliang dan reu play ulo sha skor ka jing duai ka jungi bat mentah nyos na mila shong taj na ka kam bat idang don idang yo ya ka jing ku ka jing ai apa deng ka met ka bakot ka bakia para bangai pi ngile sing ngila ya ka jing ya ka ban mat igini ka jing e jo ka jing pang kak tien ka jo blay ka yathu ingi haga gospel ka jing Lucas san nong ka khat ka bakhat ar bau Jisu le shem yo breu ba pang nyang tholi ka jing pang nyang tholi ka por ka imlang ka salang kam pediang kimla ban shong ap deng ka imlang ka salang ki ban shong shakla kila long ki outcast ha ka imlang ka salang kila long ki breu ki bala nyaw ya ki ba kila long ki batim la nyaw ya ki ba kila long ki breu ki ba sang ya ka ba ki hap ya ka ba shong pen kerpang isolate ya ledi syarikhla katno ka jing pang ka man si meno gam jus ngau thu abang pulia ka tin jong lai hadu katno ka jing ngau ban sha isolate ban sha pen kerpang menta ka diga snam ko vet ngas ngau thu pleng katno ka jing kordit habasha pen kerpang ngamutur yo no brio katno ka jing pang ka man simla ban ya don rekat bar ki khun mla ban ya don rekat lembar ka lok mla ban ya don rekat bar ki lok ki jor hakakam ka jongki katno ka jing skau pang not katno ka jing skau marwei Jisu habola ya lenti de ka perthai ula let ban ya shem khnang yo no brio ya ka ban ya khandu yo bat no brio la duai bat ong ko try la de mamon
mela pan pen khoi baru Jisu angamon baru la kner kikti baru la pen khia yo baru ni breu la long ba khoi baru la ban let phai pat sala ka jong yeng bat sala ka jong ka kam ka jong para bangai bi le singila mat ike jing pang bon snam la don way breu wa pang lai pu pras nam ong ka tin jom la Yohanes san nong ka khot ka san bau Jisu bau la let ban ya syam yo ula keliu long me kwa ban yo khia lai pu pras nam Jisu tenju yo me kwa ban khia ka jingkar man jo breu kam syam la du ula ya ap ya ka jingkar khu ka jing snai jo blai bon yo khia lai pu pras nam ula ap ya ka jing snai ka jo blai bat ha ka bakum ka ta ka por ha bau Jisu ron ban ya syam yo wang yu ra ka jing thia batu ya tru uni ulama ya ka jing pen khia namar bau blai u don lembat u para bangai be ngis ngau le se ka jing mat ka jing ngi long ki ba kordit lagi ba kordit ta Christmas ke ya thu yaki bau Jisu ulong u Emmanuel u blai lembat ngi u tip ya ka jing pang ka mensim u tip ya ka jing skau thu ya ka jing khia ka do nut bat ula ya ka ban yarap bat ban kershanem yang abat ipi ka ba sawat ka ba khatdu u blai lembat ngi habangi long kinong pop u blai lembat ngi habangi long kinong pop hang ne ka yeng ka jau blai ngangai pangidon hang ne ki breu ki lu sius pa ka jau try hagari ka yeng ka jau blai le sela da don ki ba em ka jing em ka ba thala ki ba wan sagari ka yeng hagari ka pora pan sakriu blai ai ngo yo blai han re ka kwa pan thu yu pi don bon ba ki men sim ki ba kodor ki bam nut pan wan sagari yeng ka jau blai damar ki skau thu ya ka jing long pop ki jong ki hagani ka kam ka banga treng le khando bon ki ki men sim sen rang bat kan thai bat ki ong yam nut ban le chi ka jong blai ka jing tip lam ka kata kum no ngin le ngayo i bat ka im lang ka salang ka yu i ka pop ka jong i kum no ngim skau ya rang kat bat no bat para bangai pe i ki don ki ba kum kita hake im lang ka salang ka jong i kabaki jingai na gayeng ka job lay namar ka jinglong tingit ka jinghem kabaki skau thu bakim skau yarang kat briu batno ru para bagai pi ka tin ka job lay ka thu ka gospel jo lukas khat khnal nong ka khot ka baning kong ter bau Jisu balawan jaga perthai lawan ban ya syam yun nong pop ubaka imla ka salangkam skau tanat badu tau briu kerteng usakayas udai u tax collector bat uneu breu ulalong ubalai cha iben nya game lang salang namar udeu breu ba e do not ubam skolem u shim ubam club bat u shim de jubor na breu bat namar kata ulalong ba isi bat udip ya kata u sngau tho ya kata ka jing sngau udip ya ka jing kren ka jau breu haba ulay sngau spang Jisu lalet ban nuat ban yo i ya ka dor ka jau try ban kan rat lawan khnang na ka benta jo ban ya syam ruang ko sakayas to hiar no kloi namar ka mit ngan wan lech samit haka ying jomi bat de shisha daga jing kemen sakayas ulah hiar la piang sko baju su mereka ketin ka jom lai pitip ka ongkum no baladon shabar ka ying jong sakayas ki breu ki balai khnyum ki ong kum no Jisu ulet ya ka ban samit bat ban ya bam haka ying jong nong pop kumno u Jisu ulet ban samit ban ya bam haga yeng jo nong pop ka imlang ka salang kanye ka kelas ya ki breu uneu bahak uneu ba pop bat ka jing shisha ga tin ka jolai ka om dan u bahak rom lai sipo om dan u bahak ngau pastor ngalo ba pop ya ka jing bishar on bishar ya nga kat kum ki jing le ke jong para bangai pi mangi wai pi wai dan i wai ru nangi ki bahak kita ke imlang ka salang ta por ki pet chonu briu bolong briu bala kandam u bambit ya ka ban yo ya ka jingker khu jo ka benai an reu play lo le ya ka ban yasham yo nu briu ula le ya ka ban ya khndo yo briu namar ka kerteng ka jo ka long Emmanuel u play lambat ngi ula lehit pan ya syam yu nong pop u bala terkhong u bala skau thu ya ka jing rit man siam ka jo pada shisha bole ya syam yu no breu wa sakaya ulapan bana ya ulapan pawe ka man siam jo ka jing kala ka baruang bangan pan pilot ya ki parok ki bangelale
Batkan stiu ru arsha laisha sausha na kita ki bangila le jubor. Para bangit bihit ki don sibon ki paralok ki bangala yo banya kren yeslok. Kila don sibon ki mensim ki bakodor ki bangap ekin ki jing sniu ki bangala yo banya kren. Ki ong ba bangala prosyang banlet jaseng. Ngam skolong comfortable ngam skolong at home ngam skolong shngan bandrung namar ga ngong bagi pet baro. Oi ngajuang ya ki le sigari ke jing sngo jong pi ba phim ju let menu yang dan don pastor ki ba yo I ki ba tip yang I ki bam sngo tenat banwan jaseng ngahong ya ki ba ka day ka bor baman ka ba ya le ya phi wat pen snap ngi let ban script lay day ban pet ya ki brio para bangai bi le sidon ka ba kum kita akan ka por kan ma ba jisu ulawan ban wat yang apa dia pila dengan yoi yang no ke balas dia ke dia imlang kesalang kan mau bam day mengiban besar day ublay ban besar ka kamram ka jing kalong ban yalampat yaki bakin yo ya ka jing penim ka ba manga bat mapi ngilaman bat kan ka jing kular jaga jing dan rekat ka jong ublay ka buang ublay lambat ngi ka pau bat ka saki hadu ka sngi ka jing yap ka jong try halor ka ding fna gospel Lukas arpulai nanong ka rekat ka ba saufu saufulai Bahawa Jisu Yeshem ya uto dekat alor kading fna. Bahawa dekat ulaong au Jisu ko Jisu. Tokan mau yang anda mai poya ka ying ha ka hima ka jobe. Baru Jisu om semla kentat ni brio. Ula dan lembat ha pedeng ka jengkor dit. Ulaong yau no brio. Ha ka ni ka mit melong lembat nga ha ka paradise. Para bangai bihit ka khubor Christmas kalau ka khubor jong ka jingkerman laki jing ka ba kumno ngia mat ngia kendo ka jing sngo ka ba kumno ngia syam ngia kendo ka jing sngo banong tang manga dan syu dan bon gibreu ke bagi ong kumta hake bangia kendo abangia slak ki ong pastor kum ka jing ka ba ngai kendo dan syu de ki wai pat ki ban ngia kendo ki ba ngai mat ka jing Andrai para bangai pe ngajupan sngau thu iki brio ban ngakwa ban ongru mentang. Ba ublay le kerpang yano. U ya baro bat namar kata uong na ba ublay ula kata ka perthai. Kat baula itino yalo kun balakha marway. Kabangidon kam kalong ba mangabat mapi ngin pediang yau Jisu dakadonot ka bakhu. Daka donot ka baskau scam. Daka jingat ka bamlaban penki. Ka jingduk lani ka jingkuslai. Lani ka jingpang lani ka popru. Ka jingat bada ka jingkerman. Bau blay ulong lembat ngi. Menta bat syaduk bom jukut. Ublay un kurku. Christmas besok yapi. Ublay na ka benta ka brom jo. Amen. Mentang nya sngau jing penpana. La sibin haga jaseng pediang rukon ban pulis dang badwai long masta ar pongro ban keli jing keli inong I temen besan FM kasentiu. Asyai ka singi ka jaseng ka basifo shiteng ka sakramen ka jingpen baptis. Bat ha ka por shibuje sakramen ka jing khoi trai. Hoi dei ba ka sakramen ka jingpen baptis la karpan ikitiki. Badan jingmut ban pen baptis iki khun. So ba ban pen poi no iki kerteng jongki ai astan sketri jongka balang. Gidap daka jing sngongo ya ublay nakabenta ka ni kapor kabangi kalayo ya kaban penpai ya kidonu bat ki mensim ki jongi ban ngap ya ka khobor ya ka bau usyak ki jong ublay la sam apreng jongi Emmanuel ublay lembangi to ai bakani ka si Christmas kalong ka ba ai ka jing kermen gi Wadai tang haba ublay uban bat ki nilaban yo ya ka jing suk ka basisya.
gila poe hakabakut dong kajing syakri ke jongi akan ke janmit nginya pen wai no ta kajing wai ka ba sau fu sau kajing wai ka ba sau fu sau mela e laka khat pat ka pang sim men ba me wan man wa kia hakas nong Bethlehem melatia asem bom dan jakai ya me hangta tuan sedo nu tra Jesu dan jaka ado nu jonga barok kita khot ke jirwai ke sau fu sau bat hadin ke ke jirwai ngan kerpat Reverend BC Ling do kau ba ban bo jintwai ling kwat ke benta ke pendep baro bar kunju ru ban pelaj dak ke ku penwai sau fu sau Mela ela kaket bat kapam snyat sim men ba me wan ban wat ya nga akash nom Bethlehem melatia hasem bom don jaga ya me Tuhan shadow try Jesus don jaga hadonot jonga Tuhan shadow try Jesus don jaga hadonot jonga kasun breng ka pernai da angel barwai ban pen bna kubornen babha shepherd take hajing court jing so red shisha Tuhan shadonot try Jesus don jaga hadonot jonga shadonot try Jesus don jaga hadonot jonga Himmers yam hagigrem hisimneng kidem hasterngil jongi Memem don jagari bamen budakli harishyap duryau kalili Tuhan shadonot try Jesus don jaga hadonot jonga Tuhan shadonot
pa yunong pop babli mela pong pansyat siya na marjong amisya kadim na padum kal bari toan shadonot try Jesus boarding na long kahop yanga toan shadonot try Jesus boarding na long kahop yanga andarin tu neng bat ki angel neng kin wan pau haburom jong mi kat yang rai bapa ong dang don jaga akong jong miyaya ngan shot dajing men prai Jesus under men one show yanga ngan shot dajing men prai Jesus under men one show yanga Ngai ngu ye me atrai beli buku pa jungi babning. Namar kini kesengi ke bekerpang. Kebelum kesengi ke bengiakan mau. Kum ke persai bar ke wei bekicing tau ke jang me. Ya ke jing wandung beriu ke jing trai benung penim jungi Jesus Christ. Aku me atrai me labu ye ke baro. Nakam ta banyalampat yang ikin nongpap ke belajat ke rem. Ya ke jing penim ke bom jukut. Ke belau trai benung penim jungi Jesus Christ. Ngaingu ye men marki kubor nga Christmas. Aka bangali astngo lembau syakri chang me atrai. Baka ketien ke jeme ka klinsyai. Bau blay wi Emmanuel balong blay lembat ngi. Aka babun ke bentaj ke jim jengi baro. Kum kinang pop ke bejat ke rem. Blay ye Christian jengi. Ye Christian ke jim jengi atrai. Aman ki por ba jengi baro. Don kat le mangim ke balang. Don kat wi pastor bro syakri jame bro ai ke kubor ni ke por ke menta. Don kat le baki yang Kristen baro. Kita khot jeng ke balang. Ke bakan ni keri ke bakan ni ke caka ke jengi. Bakum juru hakling saudang ke caka. Kita yung tribe no penim jengi Jesus Christ ni duai. To ai biji ai yung tribe no penim jengi Jesus Christ. Ke jengi ba ke jeng blebo kupa. Lemi justru biji ai bo jeng musim khut. Ngai saran kat le hakni ke caka. Akari ke jengi. Berkelang sakla ke percaya. Nadu mentai bom jukut. Amen.